Man ka sngi shong bad phi. Ha ïing bad ko ba. Shu nen ki shu ñiad ïing. Ñiad ïing phi. Da pei ruh ñiad hi du. Kane ka jat hu phi nan te long kumno ka jat phi te. Na pei. Oh, na ka jat. Na ka jat enen mi su ka te phi ba. Si sha. Su en wai thiah te phi. Wai thiah. Teng teng ïoh thiah, teng teng ïoh thiah. Leng a ba ye. Na na ne u ki ba kata na de ne na ko so. Di ko so ka. Ta mena kana dei te. Marai ro dap ler wi su ka ler wi ba. Bam di ro nu bang shu shu kan roi pre ba ye. Tan. Te ong shim dawai ro nu ïoh pisa. Te shu Pat tau bynta ni duk da um kloi. Kane ka ïing kane shi shong phi shi bnai. 1000 phi ba. 1000. La kano bnai phi lah pynsaw na ba ïing ne. En kut une u bnai long ka 3000 ke. Ba ïing. Phu ïoh ngan saw. Kan ïoh jong da shu i duk. Ka bam ka dih te biang em? Dun in ki alai te plan ko ba. Bam shu ino ino ro. Tang te kini ro nu ïoh pisa shu ki ba. In tia te tang so kam leh ba em tang so em dih eh ka. Kha bam jap i bam i ka ja num leh wei. Nu em shu ino ino ro ki ba. Snai kam ba i duk man te. Oi snai ba. Nai kam ba i. Ada wat bela ba i ro kan ïoh bela. Ïoh bela. Ong ro ba. Ba ta da jong sa ta ong ro te ka. Tan. Ong nong ïoh bela shu. Shu ïoh i duk shi sngi ar sngi. Shu da pynkhuid pynparum shu da pynkhuid. Phyllaw ïing. Ta ynda shu. Ïoh i duk ki ba ïa ïa pir ni mistri. Tang shi sngi. Ba long ka jat phin sum phi nan la phin sum hi nal de. Sum hi bad phi. Sum hi na. Sop ting ate sa hi du. Nti ate sa hi bad i du sop ting ba ong. Ka ja ka na mong shet shet na phi. Shet i du. Phi la than phi ma. Ka ja en sa na ong ba. Ka ja ju ngat shet ja shu ngat shet i bad i du. Ka ju ro shet i bad i du. Ngat te ngat bad ngat tang. Ine ki pynkhuid ïing ne. Maranda ro bru dei hi du. Bru dei hi du. To kyrmen i mo du, mo rit ïa em hi pyrap ne shakmat nungar nang kumba pynpoi na phi ji phi man ka por shit sen na phi pisa. Khyndiat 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 sen na te na shakmat u sang eh. Ïa ong i paidbah ba ïa hane shu long kumba lor ni uwi. Haman ki ïing ki barung anton shit ïarap anton khyndiat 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 phi. Ni nga lei te ba la lang i la ïam snam phi ba nang a. Khublei shibun. Hai bor barit nga ro long ba em paralok ba ïarap phi. Em paralok ba ïarap te long la ni ïarap. Te nga pa hi ro ka bor met ro ïa pyrkhat mynta ka tang bei kali te na pun sla shane ro mut phi la luit ba. Hata. Ai bana ka pisa ro long nal der hap luit chung phi. Ka bei ba ai ki mut nga pa ka bei kani ka bei petrol na la luit ba. Te long ba sun ai kwah phin trei hiam. Te ïa ong ki paidbah mo ba nga ju ïarap ri ni rit ina shyntur rit shi ïa hu phin te ba rit ong i ba long ba ïarap ma kha kha mo. Te kyrmen na shakmat nang ïarap ïa rit ïa i bor ba rit. Ka bang la te sen na phin ka pisa ba ïoh. Ale te duwai ba ïa u Blei biang kam lai ka ji i ba ong. Kyrmen mo rit. Kwah beit ïa phi ba nga em beit kiba ïarap na nga bong pynïoh jaka. Lem ka jynjar eh nga na ka so ba i wai phi ba. Te ïa na na lei te ïoh nang dip shuh shuh eh. Jynjar ba nga ba ngan so ba ïing. Nano phin ïoh ngan so. Duh ruh nga biang dong bela. Te da ruh mo phi ba shu leng a shu pisa beit mynsiem ba. Kwah nda bri hi ruh nu lah ni ïa. Kwah beit ngan da wat bela nga lei bong. Shu ong beit ngan U Blei a, ba leh ki long ngan nin. Sa U Blei sa pela de pynti na pynmarit. Nga lei duwai beit U Blei ba na U Blei. Nga em lem ngi ba sngewthuh te. Pynïoh jaka lem ngi na nga. Kyrmen ta ma du marit. Khublei. Nai trei shitom ïa mo baroh khublei.